nga aingo yublay haganiga por kabumtan mar bangayo kum kaniga lat banwan sejin pat shapi hagaba nganyai keren yagariga ktin ga jomblay nagawi por shagawi pat ka por pat ngai scam don chibun napdeng jompi pitrang pisyang ban iohsngew yaga kubor ga jomblay nagawi ga por shagawi pat ka por namar klem ga ktin ga jomblay nginomla begin job haganiga jingem ngidon kam yaga ktin ga jomblay kanang ka bangila man job haganiga jingem haba kum gini gisi ki bang em kede gisni hagaba ki babon ki bru hagini gisi ki wat yaga jingsuk ki wat yaga jingsuk ka berthei menta borok ko we ka wat yaga jingsuk barok ki bru ki ba hagani ka berthei ki persyang kat bala banwa yaga jingsuk balai ki bru ki lek pule balai ki bru ki tray ki kata ki tray ki kam business leni ko no ga jing tray ga ba ki tray katang kolong bakin yo yaga jingsuk namara la kiyo ikakam gajam ko babyang kinyo ikajikso balik ibru kiwan ikakam sarkar kada kulung bakin yo ikajikso bakin suk kinsan ikalawe gajamki pat ba kibon kibru hagini gisi kalong ba omtah hini gisi kalong nanduk kipor ko masya haduk menta kibon kibru kiwan ikajikso bat baro napdeng junga jopi niwan ikajikso manu bom kwa ikajikso baro ngiwan ikajikso bat ba ni persyangkat bala ban yabe hagani ga berthei ban khi dan step ban yabe shikam gijongi ban lek ban tray ban lek ban pendap dut gikam gijam ban pule kikot gislam ban pule doktor ni pule lawyer ni kidu gijing pule gijing puthi khanang haga bangiyo khanang haga banginyo ya gijing su ya ga bala shai ga bala shisni ya de gijim ga jingam ga jpi ga lowai ga jingam ga jongpi kikimi gikpa kat bala ki persyang ya kaban pen start ya kaban pen tip ya khon ki khti ya kaban pen puli ki khon ki khti namar pa ki kwa hagadon chki ba ki khon ki khti chki kin suk kin san akalawe ga jampi manu bam kwa ga jingsuk manu bam kwa ya ka pisa namar bang idon kam namar bang sungtho idon kam ke jingbam idon kam gini gi jan ki net ka bang phong idon kam shibun ki aka ka bang ikat bang ina im haga ne ka pathai bat ba ka perthei barok ko we kawan ya jingsuk ka jingsuk ka ba hagan ga perthei ka re jingsuk ka balong temporary ho ngam ong hanne ba phinom lek tre lek ta ba phinom lek wan ga jing tre ga jing ta ni no gidon kam begin wan ga jing tre ga jing ta gidon kam begin lek tre lek ta gidon kam begin tre ga business gidon kam begin ya be shki kam ga jam ga jingi khnang begin la ban pendap penbiang haga yang gesam gidon kam begin lek pule khnang begin la man pendap penbiang ye kalau we ga jongi ho kita baro kelong ki badon kam khnang bang ila ban long ready namta ke kalau we ga jonga ber ga jongpi renga kwa banongi phi ba lada phi lada ngi yo katno kata ga jingtre ga jingta ga babiang lada ngi yo ga jingtre ga belong permanent ga government job lani ngi yo ga jingtre business ga ba hak jisni ngi tre shpojar silam lada ujisu umdon ga jim ga jinga chpi long len e kita ki borok ga ba manga ma phi ga bangi wat namar ba ga jingsuk ga ba shisha ga don hau jisquas minam yo ikan na ga berthei ka jingsuk ka basisa kamdon hagan ga berthei ka don tang ha u jisquas nangno phiwat jingsuk bon ki bru ki wat jingsuk nakan ga berthei harkim singot hu ba ka jingsuk ka basisa ka don ha u trai jisquas ka don ha u trai jisquas ka ga jingsuk ka basisa ki don ki bru ki wat jingsuk nakan ga berthei habaki don hapran ga jing susi ga jing kuslai ki persyang ban di kiat ni ban le kununu ka kam ga basniu khnang ban yo ga jing suk ka mensem ga chuki hoi chipor ki yo ga jing suk re ka bukut pan kawan biang ga jing jinjar kawan ga jing jot ga jing pra ha ga jing imshmet ha ga yeng gasam namar ba ga jing suk ka bakiwa ga jing suk ka bolong tang chipor ka batang ka tu ga ni por kamlong ga jing suk ka bolong permanent ha ga bala dangi yo ban bam jane lening yo ban bam kununu lening yo kununu ge mo lening dap ni biang ne ga jim lening yo ge jing su ge jing trai la utrai jisu don po jangan sepi
hang ta ke ngin ma le ke jingsuk ke bashisha ke jingsuk kamdon hangno ke jingsuk kamdon hakasma na phu ke jingsuk kamdon hagibru haubru ke jingsuk kamdon hagajingtre ke jingta ke jingsuk kamdon hakapisa ke bamanga ma phi ke bangiyo ke jingsuk kamdon hakata ka permanent job ke bangiyo oi niyo ke jingsuk ke belum tang spor ada ke jingsuk ke bashisha ke don hau jusques ke jingsuk ke belum permanent ke don hau jusques kiran sibon ki bro hagini ke sin ki bawa ni ke jingsuk na kan ni ke perthai rei ka khado ki sing thu bakim yo ke ni ke jingsuk kam suk ka mensim go jongki ki pisa ki la nga ka mensim ki la tap ki la biang lut adong shadong ki biang lut adong shadong ka jing tre ke jing ta ka pisa pilan ki jakal ni ki kali ga baki kwa rei kim yo jingsuk ki kwa lut kat baki ki yo lut kat baki kwa rei kim yo ya ta ke jingsuk ke belong permanent tang sipor ki do no e kata ke jingsuk ka mensim joki namar ba ke ki bahkan ke berthai ki namla man ai jingsuk yang ai pi ke belong permanent ke belong ke jingsuk ke bashisha ki bahkan ke berthai ki long temporary ki long tangkat tu kat nipor nangnu phiwat jingsuk don ki bong ol rang ayo kum tau bru do bru baru blain ni do bru ba baru swa do bru bodon ki kali le ni do bru bodon ke jing tre ke jing ta ba piang lu dorong song ngan yo ke jingsuk ngakwa bodon pi ke jingsuk kamdon ha bru ke jingsuk kamdon haki ki jong ni ke berthai ke jingsuk kadon tang ha jusques na kata kada wat jusques la pi kwa jingsuk khot karpan jusques namar dei ma balong tau sim jong ke jingsuk ong ka tin ke chomple wat jingsuk na ngane ka berthai wat di de kiat ba pinyo jingsuk pinamyo sipor te pin sing tna pin suk ka mensim re ka khadoi ka to ka jingsuk kan ja na pi kan penselang ni pi kan penjenjari pi kan penjot e pi pinamyo jingsuk da ka ba pidi pi bam da ka ba pile ka no ka kam ka basniu da ka ba pile ki kam aru ya ki kam nukti pinamyo jingsuk ke jingsuk kamdon hangta hakane ka berthai ke jingsuk ke basya ke don hau jusques ke khtin ke jumble kong isiala no bakhandai ke khot ke ba riu namar hangi la kha yo khon la ai yo khon hangi te ke jing shar kan long halor ka terpeng jongu bat on khot ye ka teng jongu ba phala unong sala u ble ba khrawbor u kpa bom chukut usem ke jingsuk hang ni gaktin ke jumble kala da gran shai ba ujisu ulong tau sim jong ke jingsuk he is the king of peace he is the prince of peace ujisu ulong tau sim jong ke jingsuk pat ngidon kam bengin singut hu ya kata ba ulong sim jong ke jingsuk bengin yo ke jingsuk ulong ngidon kam ban yo yu jusques ha ka don no ke jim ke jingam ke jongpi na kata ujisu ong wong wat chwai ka hok ke jumble bat wat chwa ke hima ke jumble pada ka hok chung ti ke baro on sai lang tam happy larangi yo ya ka hok ke jumble yo jusques ka don on chunga jumpi ya ki baro on sai lang tam ha ke jim chunga jumpi ya ka jingsuk on ai ha ga ne ke jim ke chunga ke jumpi ya ka jingmen on ai ha ga ne ke jim ke chunga ke jumpi jisu long sim jong ke jingsuk wat jingsuk nan ka berthai kaspa kam de ke sim jong ke jingsuk ke jing tre ke jing ta kamlong ke sim jong ke jingsuk usim jong ke jingsuk de utrai jisu na kata kada la da piyo yu jusques pinyo ke jingsuk ke bashisha ke tin ke jumble ka ong yonis nom khat sa wat khot ke ba ar punyo jisu ukraine ke tin ha ke samban ke jong wo ya ke jingsuk nga e no happy ya ke jingsuk jonga nga ai happy om kumba kata ka perthai ka ai nga ai manga happy wat ki kuslai na ka dot no jongpi lemni wat syapti jisu hangni wong ya ke jingsuk jonga nga e no happy udon ya ke jingsuk ka bashisha udon ya ke jingsuk ha ba misingot ho ke jingsuk ka belong permanent laringi long kumno ro andre laringi don ke jingsuk laringi don jusques keron ke jingsuk ha pa ka don ke jonga ber ke jongpi jisu ang ni om kumba ka perthai ka ai phi renga ai manga happy kata ke jingsuk ka bashisha
Baliw Jisu ong hangni om kum baga taga berthei ka ai phi kadang kulong baga berthei ka ai jingsuk ingai phi watang shipor hadin nang tu ngi babe hadin tu ngi stang masngu thu ba kamdon jingsuk lesi kumbang ong manpani phindo stang ba ngi persiang ban wan ke jing tre ke jing ta ye ke ina ne ka berthei khna begin su begin sai ri anda ngi la yo kita baro kamdon ke jingsuk hagan ni ke berthei ngin yo ye ke jingsuk ka belong temporary ka belong tangkat tu kat nipor ka belong shipor ngin kemen shipor namar bengyo kata ke jingsuk renga kwa banong ipi Jisu ong ni om kum baga berthei ka ai namar ka berthei ka ai tang shipor hari ong nga ai manga hapi namar baga jingsuk jong utra Jisu namar ba ulung sem jong jingsuk kalong ke jingsuk ka belong permanent kalong ke jingsuk ka bom jikon ban Jisu ong ni wat ki kuslai ne ka dok no jong film ni wat shifting kam dei yang ai pi begin ki kuslai kam dei yang ai pi begin shifting la ding myo ye ki gi bahan ni ka berthei namar la ding don yo Chris ka jim jang aspi kata kalong ba biang tam haga ni jim ka jang aspi haga bakin ma haga bangin ma ngin yo ya kata ka jingsuk ka basisha haga ni jim ka jang ba jong pi terang ban yo Jesus Christ terang ban wan Jesus Christ kro bisnga ka tin ka jumle ka ong ke stiu por chi bil no basau ka khot ka menyo te ka jingsuk ublei ka ba palat ka jing shampang baro te ka jingsuk ka jung ublei ka ba palat ka jing shampang jonga jong pi baro ka tin jublei haba ka tin jublei ka ong ka ba palat ka jing shampang ka mut mangimla syu ban perkhat ban perkhat haduk kat no kata ka jingsuk ka ba palat ka jing shampang jonga pi haga bangimla syu ban slow thu haduk kat no kata ka jingsuk haga jung perkhat haga download ka mesim jonga pi kan ri jai ken ye gi download jong pi bat ye jimut jong pi ha Chris Jisu ka tin jublei kata ka jingsuk ka jong utra Jisu ka ba palat ka jing shampang jonga pi kan ri jai ye ka jimut jonga pi bat ye ka download ka mesim ka jonga ka jong pi what happening ka jing le what happening ki jing kundrum karam what happening ki ka bangi mat haga ni ka jing muji what happening ka jing tenju ka bangi yai lengba haga ni ka berthei ka bangi don kata ka jingsuk kan ri jai ka download ye ka jimut berkhat jonga pi ka ba palat ka jing shampang jonga jong pi what happening ki ka bangi yai lenti rengin singut hu ba ka ni ka jingsuk ka ba ka palat na singut hu what happening kini ke baro ka bangi yai lenti re karon ka jingsuk ka ba ka soy hapo jonga karon ka jingsuk ka ba ka soy ka ba nga singut hu ba ngadon ka ta ka jingsuk ka ba sya na ba ngadon yo Chris kare kata ka jingsuk ya ka ba manga ma phi ka bangi don kam kare kata ka jingsuk ya ka ba ka ni ka berthei ka don kam wat jingsuk na ki joni berthei wat jingsuk na utra Jesus Christ na marba ma ulong usem jong ka jingsuk bat ka jingsuk ka jong kalong ba palat ka jing shampang jong a jopi bat om tang ta ka jingsuk jong ka belong permanent om kum ba ka berthei ka ai hanga phi ka tin ka jumle ka om Artheselini long balai kat khot ka bakhan riu ti utrai ka jingsuk ma uhi un ai phi kata ka jingsuk hala ka sni haki ki baro kat no kolong ka pasung tunan kata ka tin ya ka ba pol om ti utrai ka jingsuk u Jisu ulong trai jong ka jingsuk ma u de utrai jong ka jingsuk kam dei ki ni ka baron ni ka berthei ki belong ki trai jong ka jingsuk re de Jisu belong trai jong ka jingsuk Lada pidon kam jingsuk pidon kam yo try aga jim ko chapi Lada pishuyo ye ga jingker khu ga jonglei pinyo jingsuk shipor namar ba pinyo yo try jong jingsuk re lada piyo yo try jong jingsuk yo Jesus aga jim ga jopi pinyo karhai ye ga jingsuk malagasi ma uhi un ai pi ye kata ga jingsuk halagasi ong ga kten joblei haki ke baro Deu Jisu ban ai nga pi kata ka jingsuk namar bangidon yu Jesus Christ u ai nga pi kata ka jingsuk ka jum chup khat jangas pi ka dono da kumsin mal na gasi u ai kata ka jingsuk haki ke baro ka mut ba wat hapdeng ki ke bangi yai lan tiro ka de jingsuk ka jung tra Jesus Christ ka ri jai ka dono ya ka jum chup khat jangas pi ka de jingsuk ka ba palat ka jing shampang junga jong pi ka don berkat ban ngam pi ya ka bangi sil hu wat hapdeng kini ke bangi yai lan tiro Rekedon ke jingsuk pa ka dono changa nak kemen ngarkhi abanga ya shirum shenen namar bangayo yo try jong jingsuk
ya Jesus Christ ga jim ga jinga bat nga sngot hu bagarang ga jingsuk ga palan ga jing champang ha ga don jinga ga jingsuk ga ba utrai ai halaga sngi haki ki baro wat apleng ki ga bangidon re haki baro ong ga ga ktin ga jongplay utrai unong lem bat phi baro ong of support hangni nang nu phi wat jingsuk pro jinga ga jingsuk kamdon hangnu rahnu wat jingsuk na ga ga berthai namar phinom yo ye ga jingsuk ga basisang belum permanent na ga ga berthai ga jingsuk ga na ga ga berthai kalong tang si tempor ga belum temporary re ga jingsuk ga na utrai Jesus kalong permanent kalong ga basisha ga bapalan ga jing chapang jinga spi kan ri jai ngai phi jisu long sim jing jingsuk pat tang sim jing jingsuk jisu long try jong ga jingsuk na ga ta ga daw wan you Jesus saboro po jing jim ga jong phi namar hau jisu don ga jingsuk de jisu belong sim mar belong try jong ga jingsuk na ga ta ga daw ngakwa banong phi ki brok bi jinga hau try ga ni ga si bom ta don ap deng pi pai pi prah ga yang sem kam don ga jingsuk ga yang sem ga jong phi don ap deng jong phi ha ga ji im jong phi simet phim yo ga ta jingsuk ga basisha don ap deng jong phi let's say ki samla phim yo ga jingsuk pila persiang banwan jingsuk na ga perthai na ubru re phim yo ga jingsuk don ap deng jong phi wan ga jingsuk na ki prok par jor jong phi don ap deng jong phi wan ga jingsuk na ga jingtre na ga jingtra na ga jing na no ga jingtre ga jong phi na ga no ga jingtre mo ga ba phi donkam don ap deng jong phi wan ga jingsuk na ki ga jong perthai na ga kiat na drugs na ga jingsngew ba ha perthai tu tip igni ba kata ga jingsuk kalong tang si por ga jingsuk ko belum permanent kalong ka don hau Jesus na kata ga da wan you Jesus habaro ki por jong ga jim ga jupi na mar ba jisu long tra jong jingsuk un ai hanga phi ga jingsuk ba palan ga jing shapang ga jong pai ju Jesus ga download baro khot kar pa de kartang jong Jesus de tang jisu bala ban ai ga jingsuk ga palan ga jing shapang aga jung jupkhat ba ga download ga sim jong a ban jong phi ublen kor khu